Ka awareness kom inspection drive halor ka Cigarette and Tobacco Product Act 2003 halor ka ain ka bahap ha ka section basaw ka section ka basan bat ka section ka bahanrew ka bala penlong ha ka arpoi tarik bunai Desember arjar arpo ha ka jinga don lang jongki officer na ka tanat trekam baper ki bakentup yai kong di kharsiying ibedai EAC nongpo I Dr. Mrs. V. Maulong ibedai District Nodal Officer NTCP Riboy District Uba Nathaniel S. Marang ubedeu SI Nongpo Police Station ikong I pengrup ibedeu Food Safety Officer Riboy District uba Sil Mensong ubedeu Rang Ba Senong jong ka Senong Nongpo uba Plilat Tiuso ubedeu Asisten Rang Ba Senong ka Senong Nongpo uba L Thank you ubedeu Assistant Secretary ka Senong Nongpo uba Jeliston M Sangma ubedeu Pulit Constable ka Nongpo Police Station kane ka kanhun kala sim ya karai banle jurip ya baro kidukan lani ki basyalan ya kitiar kitar hanongpo baro kawai nak benta ban ay ya kajingtip ha kabay day bat ki babun ki an ki bagipaj ba ki penken haba ki don ha ki cakapaj ba kane ka kanhun kan sedang ya kajingle jungo bat jurip ya kidukan hasor nongpo menta katayo benengkong jong ubanai Januari arhajar arpawai bat ya kane onle ha baro kawai ke district bat man laki tayo ka section ka basaw ka batay balakhang ya ka jingdi duma biri cigarette ha kino ki cakapaj ba ka section ka basan ka batay balakhang ya kino ki jingpen bana lane ki dur ki bata ha ki kenro kentup ya ki dumadi lane ki dumabam ka section ka bahanrew ka khang ba omsha bandi ya kine ki jaj duma sha ki badang rit karta nangta lakhang ru banbu ya ki dukan di dumadi lane dumabam kumba shispa metar na ki school lane ki jakahikai labtha ru ya baro ki try dukan banbu ya ki jingtho ba omdei bandi duma ha ki cakapaj ba lane bandi syaki khenarit